Nomor lai spa lai punriu. Lai spa lai punriu. Syadu wanu trying and kiring kat padu. Syadu wanu trying and kiring kat padu. Tajiknya Bakhuid padu lenggo try iaiku. Syadu wanu trying Kirekat padu, ia lumlang mentarekat padu, ia lumlang mentarekat padu, rembadu kipai krisan barogia. Lumlang mentaring kat padu. Ha kakatang ukpa bado kon bado mensem Bakhuid. Amen. Kajung e jung turai jung yu Jesus Christ bad kajung e jong oblay. Lembat kajing selog jong mensem Bakhuid kindan rengkat bad pi baro. Rengkat bad piru. Kohan men ko para akan diklemat habang yuan benterwa ye kan kamas ke Bakhuid terken ngin pediang yalade bang yilong kinong pop namar ngetip balang bahaki pop ki bang ilale ha gejing em jungi ngi khang lat ya gejing e ngi khang lat gejing snei gejing kurku gejing blay den mata kadaw ha kan ke step habang yuan benterwa ya kan kamas ke Bakhuid terken ngin pen khut ngin pen subai lade langba kajing penmap jungi nau turai bau try unmap no unsai no ya kine kijing duna gijungi padun pediang hun ya kine kijing trua ki bangi trua ha kane ka step te kumta da gajing kloi jungi ban kelak bamut ngi pha so try da ka ba ngi duai lang nga phla hau blei badan bor baro badia pi ko hanmen ko para bang le pop shibun e da gijing prokhat da ki kam da gijing leklet da gijing le palat chunga da gijing le palat chunga Gijing le palat pakraw e chunga namar kata ngakarpad ya kamaria Bakhuid kabai sa gathe suti ya kengel berkirakut badia pi ko hanmen ko para banduai na kabanta chunga how try ublay jungi ublay badan bor baro unis na yangi madalama piki pop jungi unyalamingi sha kajing em bom jukut. Amen. Raiken raku beisne yangi Raiken raku beisne yangi Krisama ko Kristora kodom benim jangi benim yangi Traiken rako blaze yangi Traiken rako blaze yangi Krisama ko Kristora kodom benim jangi benim yangi Dongin ya duai akan kamas Bakhuid ke duai kerpang na gebenta ke jengkoit ke jengkia jong iwan kemenlang jerwa nyai ti hoblay boblay traken rat kutai banyo ke jengkoit ke jengkia akan kemet bad kemen sem Topen ki ya kamon jong kirungai jong me ngi kerpat ko try
ba da ka ba wat klem kam shirham yaw so jong ka kam blei jong me kin scam kam kerhai ya ki so ba pen khia jong ga jingis nei jong me daw trai jing yu Jesus Christ u kon jong me be mat basan sha rankat bad me ha ga jing long ka wei jong omen sem ba khot u wei u blei junam la junam amen. Kajing pule na ke kitab Daniel nung etu lupa. Ha kito Sngi, Daniel ula ong ha uneb Nebukadnezar. Pelayo ipau kusim hakmi kadurmot kabakrau. Kane kadurmot kabakrau bat kapernai hadu kata-kata kalayeng hakmat jongpi ha kadur jongka kalong kabaitrim. Kakli jong kane kadur mod kalalong da kaksiar banela kasadem bat kik sangti jongka da karupa kasengkai bat kilbong jongka da karnong kipung kejat jongka daunar bat kisla kejat jongka citeng daunar bat citeng da kadau berta kadba pidang pej laslot ya wei umau na ulum om da kakti breu bat ulapaku yaka da kadur mod haki kejat jongka kiba da unar bat kado berta bat ulapan pait lengkot lengkai yaki nang taunar kado berta karnong karupa bat kaksiar baro lang kilasya sempat kilapsya penpait lengkot lengkai bat kila kala kum ustai ha ka kentem ha ka por liur bat kal kala rong no yaki kathaba omda kadak yaki henrei utau mau uba lapakhu yakata kadurmot ula kala ulumba bat ula pendap baro seperti kane kata kajing pos new mentang ini tu haus im ya kajing mud jongka mapi kos im us im jongkis im hau bau belai jongka pertei ula ai ya kajing longs im ha kabor kajing klain bat kaburom bat ubalapen kamti kat haba kisyong hau kun benriu kimrat jongka klau berkisim jongka suny da kabapen long yapi ban sensyar halor jongki baro pidei da kakli kaba da kaksiar hadin jongpi kan sami kawei pat kahima kaba kam tolot ban yapi bat nangta sa kahima kabalai kaba da karnong kaban sensyar ya kapertei baro kawei bat endon sakahima kabasau kabak klain kum unar namar baunar ubapen pait lengkot lengkai badupen luet lut ya baro bat kum uto unar ubapen ko naphang un sapen pait bat en pen ko lut ya kita kiba haswa bat kumba pilayo ya kisla kejat bat kisimpia kejat kibalong siteng da kadau berta unong tau kiu bat siteng daunar te kan salong kahima kabaya pait henrei kato katne kajing klain jong unar kandon haka tik kumba pilayu ya unar ba ulah klek lang bat kadau berta bat kumba kisimpia kejat kilong siteng daunar bat siteng da kadau berta kumta kata kahima kan salong sibenta kabaklain bat sibenta pat kabatolot kumba pilayu ya unar
balak le lang bat kado berta kumtaru kin ya milai lang ha kapoi kha poiman rei kin omiat li lang thik kumba unar omia kle lang bat kado berta bat hakito kisngi jong kito kisim ublei jong kabeneng saseng kahima ya kaba en omla satya ban penjot lemne ya kabor sensyar jongka en I ha ka wei pat upaj ban riu kan sapan paj lengkhot lengkai ya baro kine kihima bat kan sapendu no yaki nrei maka kan ne junom kumba philayu I ya umau lasloj na ulum dakakti briu bat ulapan pait lengkhot lengkai ya unar karnong kado berta karupa bat ya kaksiar ublei bakrau upen pau haus ya ke kaban saja hadin habut kajing posniu kalong kabasisya bat kajing mut jongka kalong kabasyai kaktien jong uturai Sngi ya ublei. Sim na kanabar ruspa safusa. Ruspa safusa. Kerku you try cinta utrai baro ala kasngi you try kerku angel you try kerku angel you try ko pleng kerku yau kerku pleng you try for pleng biru kerku kerku kasngi you try nai ko klu kerku oler ya prawer yong biru you try kerku kerku koding you try ko shit ko kriatai ta kerku ko slap you try ko yorum jer ko pria ko wan kerku you try ko sngi ko mid baro jing shai jing dum leili kerku rengkar kilo kerku kendau you try ya ropen dan burung lumbalum ricintung biru kerku junong kerku durya you try ko umpaliu ko wa kerku ko sim kasun kerku biru kabar yai kerku you try cindri bapi Mawkhlam kerku benriu you try Israel you try penkrau kerku lengdo you try iki syakri jonghu bibas ngauri donun riu kuj baro kerku Haleluya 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 to yang skemadu kajingnya bong utrai bangan ayah pi kapan senga jong kajingim Haleluya
drive don rain card but P Gabat Piru. Kajing pule na gospel Bakhuid kat kum u Lucas. Kabram make a try. Hakata kapor haba kato kanangut kilayakran sapang ka temple katno bala pen itanat yaka da ki mau bakansai bad ki jin ai snobha ujisu long ya kine ki ki ba phi yo I ki sngi ken sapoi haba en pensa hang ne wei umau halor wei pat yau ba en pentua te kilakali yo konong hikai lano kane kan urlong bat kandon kadak kasin ayu haba kani kasdang bancia te ulong to sumar bapin syayalam bakla naba bon kibreu kinwan hakakerteng junga da kabaong ngade yuta bat kaya kalapoi hey what would yaki but haba pios ngel shapang kitma but kijinkiwen what shifting naba kumkine ki dei banja shua hanrei kajingkot kan jia sisendon nangta ulong haki kawai gejaj benreu kan yale persya ya kawai pat gejaj benreu but kawai kahima kan yale persya ya kawai pat kahima dan ki cuman ki basar kai bad hakeleng saudong kindon ki nemsneu bad ki klam bad kindon ki jing itrem bad ki dak bakrau habneng ka gospel try Fatira emek Chris. ko hanmen ko para ha utry Jesus Christ donu artis unong draw baponam sisin uladro ya kawai kadur kaba ngitibha kadur kaba ujisu usong bam khawai bat ki apostol gajungu kato kadur kaba ngisha yui ha kajing khawai bakhadu jong utrai jisu rengkat bat ki apostol ya kane kadur ladro da unongdro baponam bakerteng da Vinci hadin bawla debdro ya kane kadur labu ya ka ha Italy ha Milan bad hadin bawla debdro uailad ya ki parlok jungu bad kibon gibreu ki bawan pej ya kane kadur haba ki wan pej ya kata kadur ke bawla dro baro ki breu ki pej ki yaro ki alengo ya kata ka jing bha ka jing internet ka jing long bapaka kadur ke bawla dro baro ka jing yaro ka jungki ya yo snap namar bau yeng hajan jungki udon rangkar bat ki haba ki wan pej haba ki kren yaro ya kata ka jing dro ka jungu baro ki nagi breu ki buan pej ya kana kadur ki yaro ya ka jing dro baro ka wei bad napadeng jungki ki babon ki ong ba katoko khuri ka bau jisu upandan kam ha kamit khawai bakadu kalong ka baitanat kapau kasai da katakarong ka ba unong dro uladro hakata ka por ka ba kidang yero ya kana ka khuri ka ba Da Vinci uladro ushim ya ukholom jungu ne tau ba shaidro ushim ya karang Lait-ïa ya kana ka khuri ka ba uladro bad uong ya kito gibreu kiba one page ya kato ya kadur bad kiba yero ya kadur khamtame ya kukhuri uong kini kiktin haki ukris uhaban long uba ngi haban page bad bakungsan dei kukhuri dei kadur barok away ukris udai ubalong ubakungsan ubangi haban page ubangi haban kmi dei kukhuri dei kelum kajing draw ke baula draw hoj kane ke bawong kalong ke badai hadu kata ko hanmen ko para manga mapiro habangui ya kano gadur jong jisu yole se ngim sempej ya kadur jong jisu hanrei ngipej ya ki rong ki rup ngipej ya ka background ngipej ya ki e baro
cái bao nè unong dro Da Vinci u khot wearing ai pi ban poson kalong kane ba mangi kum ki khon Kristan kum ki khon ki jong blai ngi dei ban sim nang kong na shabe u Chris ha ka jing em ka jungi u Chris udai ulong udai ban long u ba kong san ha ka jing em ka jungi om dei ki we ki tiar ki mata jong kane ka prathai ni ha ban kali yala de ha kane ka sngi ha to manga ma phi ngi sim nang kong e ka e neu e ha ka jing em ka jungi kumbang e ha ka jing em ka jungi kumbang ila yamat ya ka jing em la jong bốn nangi ngi penlong ki banang kong bad ki bakong san ha ka jing em jungi ya ka kam ka bangi trei ka kam ka banga trei ka kam ka banga simti ka long ka bakong san ya nga bad ka long ka banang kong ya nga ha banga simti ha banga ngaong bakane ka long ka bakong san ha ka jing em ka junga nga penlei por ngat penlei jingmot ngai tilut yala de ha ka to ka kam ngaklet no yaw Chris ubal ay nga kane ka kam yole se do na peneng jungi kiba shim ba penlong nang kong bad ba kong san ya ka jingya dei jungi haying hasem ne ka jingya dei parlok jungi baro kito gede ki jing age jung trai hanga badapi lada ngi penlong ba kong san bad ba nang kong ya kito ke jingya dei jungi ka jingya dei junga bad Chris pat kala kelon kam don shu kata ka jing kong san kam don shu kata ka jing mentoy ke bawan ra yang abade pi lada manga ma pi ngi pelong ba kong san pat banang kong ya kito ke jing dei parlok ya kito ke jing dei ba haying ne hasem jungi yole se don apdeng jungi kiba pelong banang kong ne shap e ya ka jing ba breu ke jungi ya ka jing don ka jing em ka jungi Henry menta kasngi lang ba ka gospel u Jisu hikaya ngai pi baro kine ki ba pidan ha ka jing em jung pi kim dai ban long ki ba kong san kim dai ban long kita ki banang kong ha ka jing em ka jung pi Henry ban long nang kong ya u Chris ha ka jing em ka jung pi kane ka ba u Chris dala de hi u khod yang ba de pi lang ba ka gospel u Chris udai ban long umau bena jong ka jing em jonga bat jong pi ngidai ban penlong yo Jisu kumuta upaya jong ka jing em jongi ngidai ban penlong yo Jisu kum ka pedeng ka jing bat ka jing kut jong ka jing em jonga bat jong pi ladangi penlong yo Jisu ka jing sedang ka pedeng bat ka jing kut jong ka jing em ka jonga ka jong pi klempep u daladehi in one hasanda junga ba jungpi wan ha ka jung em ka junga ka jungpi unwan ban shong ban sa ha ka yeng ka sem ka jungpi bat pin so yi ka jingkla ya ka yeng ka sem ka jungpi ladangi klet no ya Chris ladangi pelong bakong san bar ban kong e ya kiwe ki jingdon ki jing em ki ba ha ka jung em ka jungi klampe Chris unam wan ban shong hasanda junga ba jungpi bat ngin so yi ka jingklon ka yeng ka sem ka jung em ka jungi hot ko hanmen ko para ngangam ong hang ne ba kine ki jingdon ki jing em ke jingi ba ki jingya dei parlok ke jingi ba ki kam ke jam ki ba ngidon kim long ki ba kong san hot ki long ki ba kong san Henry hakaju ka por hakaju klimat ngim dei ban klat ken ba Chris udai pedeng jong ka jing em ke jingi ba Jisu hi dalade ubala plilanti yanga bangan yo ya kana ka kam banganin yo ya kana ka jingya dei parlok bangayo ya kine ki jingdon ki jing em kitiar ki mata kaspa ka phau ka hajar ka tangka ka bangadan ngim dei ban klat ba kine baro ki dei ki jing ai ki jong Chris dei mata ka daw ngi dei ban sim nongkong u Chris ha ka jing em ka jungi ko hanmen ko para ha kane ka sngi u Jisu u khot wer yang abade phi bangin puson yala ka jong ka jing em ha to manga ban ma phi we pe we ngi pelong banengkong bat bakong san ha ke jing em jingi yaw Jisu ne ya ke jing don ke jing em ke jingi lada ngi lalandet ya kene ke jing khat ke jing Chris ha kene ke sngi to ken ngin pan thamai no yaka da ka ba ngi ong Jisu ulong ubaneng kong bat bakong san ha ke jing em ke jingi baro ki e kinwan hadin
ladang asim na kong ukris hidalade wan ban pendapan biang ya barok kijeng don kam jong pi ha kijeng im bamrwe ha ka ying kasem ka jong pi ngin yang ngin pla la ka jong ka jingai ngai hau blai pa badan bor baro nom ding of kando but I just grace ko no marway to who try to ngi ya bla ko nam sim Bakhuid ya bla kana ka Maria tesati ya bla shala benya po Pontius Pilatus asana nayu ya pratebu ya shaki bayam I guess Sngi balai lami pat na kibayam Bakhuid shipping wasong skamonu play babdon bor baro nang tawan parun bishar kibayim kibayam ngai haman sim Bakhuid ha ka balang Catholic Bakhuid ha ka jing slong Bakhuid ha ka jing ma beki pop ha ka jing pat kado ha ka jing bom jukut amen habang itrua yok pubat kawan ha kana ka step ko hanmen ko parato ken yenduwai karpang na banta I David solang piau kam tam uladan rengkat bad ula kurku kurdoi ya gejing pule gejing ila laban pule ban pendap ya gejing pule gejing ban mentau ble ula kurku dak kam ha gejing gejing ngidang duwai boble trakan rat unang don rengkat bad kam tam ba menta NHMT ya kata gejing tray naga kam ka ba utrai ula plilat plelenti bala kurku ngi duwai ro na banta gejing jatai jong pa jung Alexander lengda berkum juro na banta Augustine solang piau ngi duwairu na banta keman sembala khladno jong Cecilia Sunday solang piau kajing dap arsnam kajing khaya berkum juro kajing lengko snam ba kajing khlad kajing na kana perthei ngi duwai boblei trakan rat un map no ya kajing duna ikilat kilat jong Alexander Augustine solang piau berkum juru Cecilia Sunday solang piau unai ki kajing jathai bom jukut ha ke hima gajung ni duai ru nak banta kaying kasem kajung ki ba rakhat khamtame yai kmi jong Cecilia Sunday Mary Cecilia Sunday solang piau Mary Sunday solang piau Laispa Prapua Laispa Prapua Alingkastemu sobat abdo Ajang kajingi jongi Alingkastemu sobat abdo Ajang kajingi jongi Shim kotrai shim yaki I did dialade Shim kutrai shim yaki Akti jong mengi iti Utur jupaina uding iken Dak jong kajingi jongi Terjupaina uding ike Tak jong kajingi jongi Shim kutrai shim yaki Iai tiru dialade Shim kutrai shim yaki Akti jong Doduai ko para baga jengknya junga bajung pi kan long bapedang hunak madu bleu pa badan bor baro
to try playing jing kyanak ti jong pi la ka mata ka jing ro ko buro ka jeng jong ka jing mentai ka balang ko jong ba ro ko wei to pediang ko try ya ke jing trua ba kentang ya ki ba me hukum yang i ban IT kentang ha ka kerteng jong me ba to penlong yang i barabor ki ba kongu ya ki hukum jong me knang ba leng ba ki ne ke jen ai en pediang yang i da ke jing h bon jong me da Chris utrai jong i amen utrai dan rangkat bat pi rangka bat pi ru to kan tu wela ki donot ikan tiu ki shau to ngai try utrai blai jong i ka song hok bat ka day da sha ka long ba song hok bat ka badai ka dei ti jing i bat ka jing pen em yang i haman la ka por bat ka jaka banai ngo yami ko kan rat ko pa ba khoj ko blai badan bor bat bom jukut namar ha ka jing ej mela thau yaw ban reu bat haba lapan rem yu kat kum ka hok me la su spa yu da ka jing is nei leng ba trai jing yu Jesus Christ leng ba jung u ki angel ki ro ya ka buram jong me ki hima ki dem mane bat ki bor ki kan yu hakmat jong me ka beneng bat ki bor ka beneng bat ki serafim bala kerku ki yamane rangkat da ka jing kemen ngi kerpat ye me to ai ba ki so jung i kin ya so bat ka chong ki kat ba ngi pen bana da ka jing ro ba sngo red Bakhuid, utrai uplay kipai, mengkerte sawada kaburom jami. Usana, usana, torwai uplay shatro. Usana, you play juno. Sawada kaburam jami Usana, Usana Torwa you play shatro Usana you play juno da sha malong bu khoj ko try ka thame jong ka jing khoj ba ro namar ka tang ye kerpa de me to pen khoj pen kentang ya ki ne ki jing trwa jong i dag ba pha yam sem jong me kum kam jer halor jong ki bakin kala long yang i kamet bat ka snam jong utrai jong i u Jesus Christ hakapor baladi no yu badala kamon snobha ula pediang ya ke jing sha sutam ula shim yok pu bad ka bangu yami ula kedia yu badolai hala kisenran u om to shim batobam na kane pibaro namar kane kalong kamet jonga yakaba nit na kabanta jongpi Hakajuk kom enda lalaya bam ula shim yaku khuri pada kebaingu biang yame ulai hala gisenran u ong to shim batodi na kane pibaro namar kane kalong ko khuri jong kasnam jonga jong kajutang batmai batbom chukut ya kebai en penme na kebanta jongpi bana kebanta kibabun na kebanta kajeng map ekipop tole ya kane ban kan mau yanga kajing maya jong kajing ngai Kata sin bangi bam du de upu bangi nagane kakuri ipen naga jiap jong me kodra nama
bar kata ngi bapan menta ya gajing ya bagajing me pa jungu ngi trua hame ko trai ukpo jong gajing em bad ya ko kori jong gajing pen em ngi dai ngu adam namar malanyo yangi babet ban yang khmat jung me bad ban sakri ya me da ke bas ngauret ngi kerpat ya me bangi ki bayo banta hakamat bad kasna mo kres ngi long ki ba ya pentali ko we daw man sem Bakhuid tokan mau ko trai ya ka balang jung me ka bala priang hasatla ke pertai bato penjana ya ka ha gajing e rangkat badu Francis ukpa Bakhuid jungi Walbert Marwin u bishop jungi kakan hun ki bishop bad baro ki lingdo tokan mau ya ki sakri jung me Alexander lingdo Augustine solang piau Cecilia Sande solang piau ya ki ba mela khot shalade na kane ke perthei to ai ba maki ki ba yalong ka wei badu kon jung me ha gajing yap kom ga jung u kin yalong ka wei ro badu ha gajing me pa jung u tokan maulem ru ya ki henmen ki para sunrang bat kenthe ki bal yathia da ka bakermen ha gajing me pat bad ya baro ki bal khlat no ha gajing Sngi jung me to padiang ya ki sha gajing shai ka khmat jung me to Sngi yang i baro ngi kerpat ya me barangkat bad kamaria thai soti Bakhuid kakmi jong ublai ujesa Bakhuid ukurem jongka ki apostol Bakhuid bad baro kirukhuid ki belapen sngub ha ya me pateng la pateng ngin long ki babet banyo bantalem ha gajing embom jukut bad bagini ro bad pandan burom ya me daw kun jung me u Jesus Christ dau lembat u bad hau kan long hame blek pa badan bor ha gajing long ka wei jong men sim Bakhuid baro ka burom bad gajing ro junom la junom amen abang doai kena gajing doai ka Bakhuid ul hikai to ken ko hanmen ko para sa jisin ngai ti la de u kenang ba mangi la ban sim Bakhuid ulong banangkong pada bukong san ha gajing em gajingi ko pa jungi ba habneng kalong ka Bakhuid kerteng jume kanuan ma jume kalong mon jume ha kendo kumba bening rai ngi menta gajing bam jungi ka ba hala Sngi batama yangi karangkang jungi kumbang rudi ma bi ke beles ne yangi padwad ya lam ngi sha gajing pensoi hanre de panlai yangi na ka basneu to panlai yangi ngi kerpat ku srai na gajing sneu baro ha gajing sbon jong me to a jing suk jing sanya ki Sngi jungi khnang ba da gajing rap gajing Sngi jume ngin lai barabor na ka pop ban ngin yo jing yada na gajing janjar baro kat ba ngi dang ap khmelen ti ya gajing kramen Bakhuid bad gajing wan pat jong nong panem jungi u Jesus Christ namar ka jung me kalong kaima ka jung me ka bor ka buram junom la junom ko try Jesus Christ me belong ha ki apostol jong me ka jing suk ngai api ka jing suk jong ang ai api wat pe ji ki pop jungi hanre ka jing ai jong ka balang jong me bad ha ka jing sbon jong me to ai ha ka ya ka jing suk bad ka jing atali ka wei kat kum kamon jong me mame ubem bad basun shar junom la junom amen ka jing suk ko try ka dan barabor rangkat bad pi rengka bat phiro tong ini terwa ya kada ka jing suk iwei ha iwei pat ka jing suk bad pi ko kun lang bro be baki nogi pop ka perte dos yang sene yangi ko kun lang bro be baki nogi pop ka perte dos yang sene yangi ha khmi ko lang bro jong blei ha khmi bukit no ki pop jong ka perthei suk yang ik bal shakhot sha kana ka jing khawai jong kon lang bro kan
ran ngam long we sam hok มันรุงพอก็ยิงกันชนะฮันเรชองตังนักเรียนกับมันเซมชนะกันสักเชียอีกับมันบัดกัสนำคริสกันเรียกคลามนี้ชาก็จะมีบางจุดกดอามี Aspakat perang. Try jangan ku play jangan beri alade aduruku kawan try play Nag benta kana kelamat malai yang
tame kajungwan rung kajungi akadanot kajungi akamensim kajungi akajung do kajung snam kajungi ba kamet bat kasnam kajungi kajisubi je miati lade hami haba mewan bat simpi yangi gitip shai bat skam bangila bat penlong yemi utau bakung san bat kong akajung em kajungi haba medan bat ni kotra Jesu Bidon kabor banim kajung em ha kajungi bidon kabor banilai persya jing snow kajung em kajungi ina majuta kadau ko Jesu ibu bangai ti lade hame amen simti yangi amen penlong yangi kontrai gi jumi yuan ralu majume ko Jesu be baro kajung tubuh pangilawan ra hakane kamas Bakhuid nak banta gi bamang besidam nak banta itu badan kam kejung Sngi kejume kam dame miwan rak majume baro ki baklat no mengatur waha kena kamas Bakhuid juru bayi ngasam jungi amanai ki kata kejung sub kebajanai hakahima beneng kejume Jesu wan ban simti yangi wei pai wei wan ban kersan yangi wan ban yarab yangi wan ban yelong ka wei ban ni pamangirung ila panangai ji la de hame lengba ki kam ki bapha ki bangile age jiem kejungi tong ini aduai ngi kerpat ko blai badan borbaro bad ya kito kiba me ai ka jingkmen ban yo banta ha ke jingmaya jingblai men om sha lano ro bakin klat no name daw trai jungi u Jesu Christ amen utrai dan rengkat bat pi u blai badan borbaro un kurku pi ukpa badukun badaman sem Bakhuid amen to letsuk ij bat sikre trai da kajung em ba jong pi Nisongo yaw lay Sanspa arpo Come jong me keep a crocodile at winter but you know come jong me keep a crocodile but winter but you know Kamarian kapinna ni kambajo me rai bat klur bat kasi kam pelajo me kam jong me keep a crocodile but winter but you know kam jong me keep a crocodile but winter but you know kaburam hokpa betukun amen sim Bakhuid Malong ba menikong kumju mentar barapoy jinam la jinam amen. Enyara yitra Jesu Christ jinam la jinam amen.